Ka por ka la biang ïa ngi ba ngin ïoh ban sdang noh ïa ka jingmane bad ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka nohphai sngi. Ha kaba nyngkong eh ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad ngi bad uba la kyrkhu ïa ngi ba ngi lah ban ïoh ïa kane ka lad ban ïa shakri lang kum ka balang baroh kawei hapdeng ka jinglong jong kane ka por ban shakri ïa u lyngba ki longïing ki longsem ki jong ngi. Ngi ai ka jingnguh ïa U Blei kaba la don ryngkat lem bad ngi ba uba dang shah ïa ngi ban ai kane ka lad ba ngi lah ban shakri ïa U Blei da kaba ngi pyndonkam ïa ki technology kaba ngi don ha kane ka juk kaba mynta, khnang ba ngi lah ban pynpoi ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki longïing longsem ki jong ngi. Kane ka long ka jingmyntoi kaba khraw shibun eh ha kum kane ka por na ka bynta jong ki khun jong ka balang bad na ka bynta jong kiwei ruh kiba shakri lem bad ngi kum ka balang baroh kawei. Kyrpang eh na ka bynta kito ki bym ïoh ïa ka lad ban shakri ïa U Blei, khamtam kum ha kine ki sngi kiba eh kiba don ha ki duty ki jong phi. Don na pdeng jong ki kiba hap ban ïakhun ïa kine ki jingeh ba phim ïoh ban thiah ban dem, ban shong, wat tang ban shong ruh phin ym lah ban ïoh. Phi don ha ki jaka kiba eh ban hap ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh kiba don ha kine ki sngi. Don na pdeng jong ngi ruh kiba la kham noh ka met, lehse ki bym ju ïoh shuh ïa ka lad ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Ai nguh ïa U Blei ba ngi don ïa kine ki technology kaba ngi lah ban pynpoi ban long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Kan long ka jingmyntoi na ka bynta kiba pang bad kiba shitom, kiba ap ïa ka jingbsa na ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka long ka por kaba kordor shibun na ka bynta jong phi ruh ba ka ktien jong U Blei kan ïoh ban poi ha ki ïing ki jong phi lane ha ki jaka sumar pang, bad kan long ka jingpynshait bor na ka bynta jong phi lang baroh. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit baroh sha kane ka jingïaseng. Ki khun jong ka balang bad kiwei ruh kumjuh kiba lah ban shakri lem bad ka balang, naduh ki nongïalam, ki nongsharai jong ka balang bad u paidlang jong ka balang lyngba jong kane ka por. Bad to U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh. Bad U Blei lyngba U Mynsiem Bakhuid un ïoh ban ïalam ïa ngi ïa kane ka jingshakri baroh kawei. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Ngan kyrkhu ïa U Trai ha la ka sngi, ka jingïaroh jong u kan long ha ka shyntur jong nga barabor. Ka mynsiem jong nga kan leh risa ha U Trai. Kiba lui lui kin ïohsngew ïa kata bad kin kmen. Hato pynkhraw ïa U Trai lem bad nga, bad to ngin ïa kyntiew lang ïa ka kyrteng ka jong u. Ngin ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka por da kaba ngin ïa snoh kti lem ka jingrwai kaba 443 na kaba thymmai bad 432 na kaba rim. Ka jingrwai kaba 443 na kaba thymmai, 432 na kaba rim. To ïalam ïa ngi ko Kynrad katba ngi dang ïaid shaphrang ha ki lynti eh bad khyllaiñ kiba ngi ïakynduh lang. Ki leh ka doh bad mynsiem mynta ïeit la shibit shun. Ki jingpynshoi jong ka pyrthei ki pyndap da jingbymhun. Ka jingrwai kaba 443, 432, kumto baroh ar tylli ki dkhot. Ngin ïa shim bynta lang ha kaba ïa rwai ïa kane ka jingrwai. To ïalam ïa ngi ko Kynrad katba ngi dang ïaid shaphrang ha ki lynti eh bad khyllaiñ kiba ngi ïakynduh lang. Ki ïaleh ka doh bad mynsiem mynta ïeit la shibit shun. Ki jingpynshoi jong ka pyrthei ki pyndap da jingbymhun. Kumno ïaid ki um ba jylliew, hikai Trai te ngan sngewkhlaiñ. Ha ki jingat phyllung jong ki ngan ym shem ka jinglehrain. Ai ngan khmih sha ha ki um, ko Trai babha. Ngi la poi pat sha kawei ka bynta jong ka jingmane bad ka jingshakri ka jong U Blei. Kata ka long ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïoh ban pule ha kane ka por kan long na ka Gospel jong u Markos, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 35 ter ter. Bad kumjuh ruh ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 12, bad ka dkhot kaba 8 ter ter. Ki ktien kiba ong kumne. U la ong ruh ha ki ha kata ka sngi, haba la jan miet, ïa ngin ïa leit sha shiliang. Haba ki la ïeh noh te ïa u paidbah, ki la leit lam ïa u kumba u long ha ka lieng. Hynrei don kiwei pat ki ruh ki lieng lem bad u. Te la khih ka eriong kaba khraw bad ka jinget phyllung, ki la phaloh sha ka lieng kat ban sa pyndap ïa ka. U te u la don ha tdong jong ka lieng ba u la ïohthiah ha ka syngkhlieh. Kite ki la kyrsiew ïa u bad ki la ong ha u, ko Kynrad, mem suidñiew satia ba ngin sa ïap? Haba u la khie te u la sneng ïa ka lyer bad u la ong ha ka duriaw, long jai jai, wat khih shuh. Kumta kata ka lyer ka la jem jai bad ka la long kaba jai jai eh. Shaphang une nga la kyrpad lai sien ïa U Trai bad ba un pynkynriah noh ïa u na nga. Te u la ong ha nga, ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa me, namar la pynjanai ïa ka bor jong nga ha ka jingtlot. Da kaba kmen eh namar kata, ngan kham leh thaw burom ha kata ka jingtlot jong nga, khnang ba ka bor U Khrist kan ïoh shong sah ha nga. Namar kumta nga sngewbha ha ki jingtlot, ha ki jinglehbeiñ, ha ki jingkyrduh, ha ki jingbehbeiñ, ha ki jingshipa na ka bynta U Khrist. Namar haba nga la sngewtlot, hangta nga long uba khlaiñ. Ngi la ïohsngew ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei. To ngin pyndem lang bad nga ha ka jingduwai. A U Blei ba U Kpa jong ngi uba ha bneng, U Trai jong ka bneng bad jong ka khyndew, U Trai uba long nongthaw ïa ngi ha ka dur jong me hi. Ngi wan, A Trai Kynrad, ha kane ka khyllipmat da ka jingsngewnguh eh ïa me ba me la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi, A Trai Kynrad. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me, A Trai, ba me ai ïa ngi kane ka lad ba ngi lah ban shakri ïa me ha ki por baroh jong ka jingim jong ngi. Haba ngi pang ngi shakri ïa me, haba ngi sngewbha ngi shakri ïa me, haba ngi don ha ka jingeh ngi shakri ïa me. Bad hapdeng ka pyrthei kaba kum kane, kaba dap tang da ka jingeh, kat shaba ngi phai ngi shakri ïa me, A Blei. Ngi ainguh, A Trai Kynrad, ba hapdeng kaba kum kane ka por kaba ngim pat ïoh, A Trai, ka lad ïa ka ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong me, na ka jingmih jong kine ki jingeh, ka jingdon jong kine ka jingpang khlam ha ka pyrthei baroh kawei, A Trai. Kaba la buh ruh ïa ngi ha ki jingeh kiba khraw haduh katta katta. Hynrei ngi ainguh ïa me, A Trai, lyngba ki bor ki kor kiba ngi ïoh ha kane ka juk, ki pynlah ïa ngi, A Trai Kynrad, ba ngin pynpoi ïa ka ktien jong me kaba long ka jingbam na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kum ki khun jong ka balang. Na ka bynta kiba pang ba shitom, kiba duh jingkyrmen, kiba shem jynjar, kiba khuslai, kiba don hapdeng ka jingpyrkhat kaba lynga kum ha kane ka por, A Trai. Ngi ngeit ba ka ktien jong me kan long ka jingpynshait bor haba ngi ïoh ïa ka lad ban sam ïa ka. Kyrkhu, A Trai Kynrad, ïa kane ka por kaba pynïoh ha ngi kum ka balang, u paidlang jong ka balang uba don ha ki ïing ki sem, ha ki jaka trei, hangno hangno, A Trai, kiba don ha khmat eh, ki nongïashim bynta ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingpang khlam kane ka por, kiba ym lah ban don bad ngi, ki don kito kiba pang ha ki hostel, ki don kiba la noh ka met bad ngi, u paidlang jong me, bad wat kiwei ruh kibym pat ithuh ïa me, A Trai. Ai ba ka ktien jong me, A Trai Kynrad, kan long ka bor kaban pynshait ïa ki. Kyrkhu ruh i shakri jong me, A Trai, uba don ka bynta ryngkat lem bad ka balang hangne, A Trai Kynrad, ba ngin ïoh ban ai ka ktien jong ka jingpynshait bor kum ha kane ka por na ka bynta ki longïing longsem jong ngi, A Trai Kynrad. Bad ban long ka jingpyntngen bad ka jingpynshait bor wat ïa ka jingngeit ba tlot jong ngi. Kyrkhu ïa kane ka por kaba dang sah, ko Kynrad babha, ngi aiti ha ki ksang ti Blei kiba don bor ka jong me, da kaba me men pynïaid naduh kaba sdang haduh kaba kut jong ka jingshakri ka jong ngi, ba ka burom hi kan long ka jong me, tang ba men ïehnoh ha ngi ïa ka jingkyrkhu jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, ngi duwai bad ngi pan ïa kine baroh ruh. Amen. Ha kane ka por ngi la poi sha kawei pat ka bynta jong ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Kata ka long ba ngin ïohsngew ïa ka jingrwai kyrpang na iwei na ki khun samla jong ka balang. Te ha kane ka por ngan sngewbha ban khot ïa i ba in ai ïa ka jingrwai kyrpang jong i ha kane ka por na ka bynta jong ngi lang baroh. There once was a kingdom in the fairest of lands, fed by a river so true. All of the kingdom drew life from its waters, beauty and wisdom and truth. For high in the mountains, the tiniest brook gave its life to a stream. The streams flowed together and came to the river to join and sing. Flow to the river, hear the waters cry. We must flow to the river to keep this kingdom alive. Outside the kingdom lay a dry, barren land. In spite of the river so true, life in its waters was dead for the taking. No one drew. So the river cried out to the brooks and the streams, "Come crawl out of that way to me. Together we'll rush through this dry, barren land with a song of spring." Flow to the river, hear the waters cry. We must flow to the river to keep this kingdom alive. My soul longs to flow with the tiniest brook. I give my life to receive my place in the river that feeds the kingdom calls to me. Flow to the river, hear the waters cry. We must flow to the river to keep this kingdom alive. Ngi dap da ka jingsngewnguh eh ïa U Blei lyngba katu ka jingrwai kaba ngi la ïohsngew ha kane ka por lyngba iwei na ki khun samla jong ka balang, kaban long ka jingkyrkhu bad ka jingpynshait bor na ka bynta jong ngi kiba sngap ïa katu ka jingrwai. Bad to U Blei u nang kyrkhu ïa phi, u nang pyndonkam ïa phi lyngba ka sap kaba U Blei u la ai ïa phi, ba phi nang lah ban pyndonkam ha ka jingshakri ka jong phi na ka bynta ka kam U Kynrad. Ngi la poi sha kawei pat ka bynta ka jong ka jingmane bad ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka por. Bad kata ka long ïa kaba ngin ïoh ban ïashim bynta lang kum ki khun jong ka balang lyngba jong kane ka nohphai sngi, ïa kaba ngin shahshkor lem ryngkat bad nga u shakri uba rit jong U Blei ha kane ka por ban ïasyllok lang na ka ktien ka jong U Blei. Nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa phi u paidlang jong ka balang hangne ha ka Balang Presbyterian hangne Pynthor, kiba bud ryntih, kiba ïasnoh kti lem bad ka balang baroh kawei ban pynkohnguh ïa lade bad ban ïai dem diap ban shakri ïa U Blei. Wat la ngim lah ban pat ïoh ïa ka lad ba ngin kiew sha ka ïing kaba kyntang jong U Blei, ka jingduwai ka jong ngi ka long ba U Blei un sa plie ïa ka lad ba ngin shakri ïa U Blei ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong u. Hynrei kawei na ki jingshisha nga kwah ban ong ha kane ka por, ym lah ban khang ïa ka jingshakri Blei. Ngi lah ban shakri ïa U Blei ha ki por baroh jong ka jingim jong ngi. Ngi lah ban shakri ïa U Blei wat ngi don ha ka jingthiah pang hostel. Ngi lah ban shakri ïa U Blei wat haba ngi don hapdeng ka jingkhuslai jong ka jingim. Ngi lah ban shakri ïa U Blei wat haba ngi don ha ki kam ba ngi trei kum ha kane ka por. Na bynta ki doctor, ki nurse, ki volunteer kiba don hapdeng ka jing, kiba ha khmat eh ban ïaleh pyrshah ïa kane ka khlam. Ngi lah ban shakri ïa U Blei ha ki por baroh jong ka jingim jong ngi. Bad ngi lah ban shakri ruh ïa U Blei da kaba ngi ïasnoh kti lem, ha kaba ngin shakri lem ïa U Blei lyngba ki longïing ki longsem ki jong ngi. Nga ngeit U Blei un shah shkor ïa ka jingduwai ki jong ngi. U Blei un shah shkor ïa ka jingkyrpad ka jong ngi. Bad kan sa poi ka por, para bangeit ba ïeit, ba ngin sa ïoh biang ïa ka lad ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei, ban shakri lem kum u paidlang uba la siewspah jong U Blei. Kam long kaba suk ban ai ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei haba kum kane ka por, haba ngi don hapdeng jong ka jingeh kaba khraw. Kam long kaba suk ïa ngi ki nongïashem bynta, khamtam ha kaba sam ïa ka ktien jong U Blei kaba poi sha ki longïing longsem jong ngi, bad sha u paidlang, bad sha baroh kiba lah ban ïasnoh kti lem bad ka balang kum ha kane ka por. Para bangeit ba ïeit, nga dap da ka jingsngewkhia shibun eh ïalade nyngkong, bad haba man ka miet man ka por nga pyrkhat kumno kan jia ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi mynta lashai bad la shisngi. Kumno ka jingim kan long hadien jong kane ka jingpang khlam. Dei tang U Blei ba lah ban ïarap bad ban thaw lad na ka bynta ka jingim jong ngi. Bad ka long kaba eh shisha ban ai ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por na ka bynta jong nga bad jong phi, kaban ïadei dur bad ka jingmut jingpyrkhat, bad ka jingkwah jong ngi, bad kaei kaba ngi thrang ngi kwah ha kane ka por kaba ngi dang don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. U Blei un ïarap. Ngi long tang ki shakri kiba rit ki jong u, bad to U Blei un pyndei ïa ka ktien jong u na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba ngan ïa pule lang ha kane ka por kum ka jingïasyllok, ka dei na ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 35 ter ter, tang ba ka phang pdeng jong ka jingïasyllok jong nga kan dei na ka dkhot kaba 35. Ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 35 ter ter. Tang ba ka phang pdeng jong ka jingïasyllok jong nga ha kane ka por ka dei na ka dkhot kaba 35, kaba lyngkot bha ki ktien kiba ong kumne. Ba nga kwah ban pynkynmaw ïa kane ka bynta na ka ktien jong U Blei. Lah ban shem na u Mathaios ka lynnong kaba 8, 23 haduh 27. Phi lah ban shem ïa kane na u Lukas 8:25, 22 haduh 25. Bad ngi lah ban ïa pule lang bad nga ha kane ka por lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Paralok ba ïeit jong nga ha U Trai, kane kam dei ka por ba ngin leh research ïa ka ktien jong U Blei. Kane kam dei ka por ba ngin ïa pule jylliew ïa ka ktien jong U Blei. Ngim don ka por shibun kum ka balang ruh. Ngi don ruh hapdeng ka jingeh. Namar kata ka daw ka jingthmu jong nga, u shakri barit jong U Blei, ryngkat bad ka balang hangne ha Pynthor, ka long ba ngin ai ïa ka ktien jong U Blei, ba kata ka ktien jong U Blei kan long beit ban wanrah ïa ka jingpyntngen, kan wanrah ïa ka jingkyrmen, kan wanrah ïa ka jingpynshait bor, khamtam ïa nga ïa phi bad ïa ka ri jong ngi baroh kaba don mynta ha ka umdum, ha ka jingduh jingkyrmen bad ha ka jingbymthikna jong ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi. Ngi kren na ka liang ka ïoh ka khot ruh, ngi i ka don ka jingeh bakhraw nangne shakhmat. Ngi kren na ka liang ka ïaid ka ïeng ruh ka don ka jingeh bakhraw. Ngi kren na ka liang ka pule ka puthi ruh kumba long mynta ka don ka jingeh bakhraw. Ngi kren na ka pdeng ka synshar ka khadar ruh ka dang ïaksaid haduh mynta. Namar ngi ïa don lang ha ka jingeh kaba khraw. Namar kata ka daw lyngkot ngan kren ïa ka ktien jong U Blei. U la ong ruh ha ki ha kata ka sngi, ïa kaba janmiet, ïa ngin ïaleit sha shiliang. U la ong ruh ha ki ha kata ka sngi, ha kaba janmiet, ïa ngin ïaleit sha shiliang. Lane ïa ngin ïaleit lang bad nga sha shiliang. Hadien ba U Jisu u la dep ïa kiba bun ki kam jong ka jingim jong u, ka lah ban long kaba basa ïa ka ktien jong U Blei, kaba pynkhiah ïa kiba pang, bad kumta ter ter lada phi pule ïa ki bynta kaba shakhmat. Hynrei kane ka dei pat kawei ka bynta kaba U Jisu ryngkat bad ki synran jong u, u don ïa kata ka jingthmu, bad kata ka jingthmu ka long ba u dei ban leit sha shiliang jong ka duriaw. Ka jingthmu jong U Jisu Khrist lem bad ki synran ba ïeit jong u kiba don ha kata ka por, u ong, ïa ngin ïaleit bad nga sha shiliang. Bad ki synran kim tip ei ei kaei ka jingmut kaba U Jisu u ong ïa kata. U la ong ruh ha ki ha kata ka sngi, ïa ngin ïaleit lang bad nga sha shiliang. Ka phang pdeng jong ka jingïasyllok jong nga ha kane ka por, ïa ngin ïaleit lang bad nga sha shiliang. Ka jingthmu jong U Jisu Khrist lem bad ki synran ba ïeit eh jong u, ba ngi dei ban poi sha shiliang jong ka duriaw Galilea. Kata ka dei ka jingthmu jong U Jisu Khrist. Kata ka dei ka jingthmu jong ki synran jong u, ka long ba ngi dei ban poi shatai sha shiliang jong ka duriaw Galilea. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, lyngba jong kane ka jingïasyllok nga kwah ban pynkynmaw ïa kane kawei. Man la u briew, man la u briew, man la ka briew, ngi don ne em ïa ka jingthmu ha ka jingim ka jong ngi? Ngi don ïa ka goal ha ka jingim jong ngi? Ngi don ïa ka thong ha ka jingim jong ngi? Ngi don ïa ki plan ha ka jingim jong ngi? Bad kaba sngewtynnat ka long ba ngi pyrkhat ba kita ki plan, kata ka jingthmu, kata ka goal jong ka jingim jong ngi kan sa urlong ha kawei ka sngi. Ngi don ka jingthmu ha ka jingim. Ki riewstad ki ong kumne: U briew u bym don ïa ka jingthmu ha ka jingim, u bym don ïa ka goal ha ka jingim, u bym don ka plan lane ka goal lane ka jingthmu ha ka jingim, u long kum katu ka lieng kaba don ha ka duriaw, tangba kata ka lieng kam don boitha, ka lah ban khih sharum bad shaneng ha ka jingbeh jong ka lyer, ka lah ban jot ban pait bad ban duh bad kita kiba shong ha kata ka lieng ki lah ban ïap ruh. Ki riewstad ki ong ïa kata. Kam long kaba bakla ban don ïa ka jingthmu ha ka jingim. Phi lah ban ïahap bad nga lane phi lah ban ïapher jingmut, kam lei lei kata. Lah ban don ki plan ha ka jingim. Ngi plan mynta u snem 2020 ba ka jingim ka dei ban long kumne. Ngi plan mynta 2020 ba ka jingim ka dei ban long kumto. Kata ka dei ka plan ha ka jingim jong ngi. Kata ka dei ka thong, ka thong jong ngi, ka thong jong ngi synran ban poi sha shiliang. O man ha ki longïing longsem jong ngi ruh phi don ïa la ki jong jong ka jingthmu ki longïing jong phi. Ka synshar ka khadar, ka trei ka ktah, ka ïoh ka kot, ngi don ïa ki goals. U businessman, ka goals jong u lehse mynta u snem u ong ngan kamai kham bun, nga dei ban poi sha katai ka limit kaba nga don, kaba nga dei ban ïoh. Ki nongpule SSLC kiba dang shu dep ban pass exam, ka jingthmu jong nga ka long ba nga dei ban long uei ruh uei ha kawei ka por lyngba ka dei ka jingpule. Ngi don shisha ïa ka jingthmu ha ka jingim. Ngi kwah ba kata ka jingthmu ha ka jingim kan urlong, para bangeit ba ïeit. Ngi angnud, ngi don kata ka jingkyrmen ba kata ka jingthmu jong ngi ngin sa poi shatai sha shiliang. Ngin sa poi shatai sha ka thong jong ngi. Ho, synran ba ïeit jong U Trai. Lem bad U Jisu ki ruh ki don ïa ka thmu, ka jingthmu ha ka jingim. Bad kata ka long ba ki dei ban poi sha shiliang. Bad kaba sngewtynnat ha ka jingim ka jong ngi ki para bangeit ba ïeit, ka long ba U Blei u ai ïa ngi ïa kata ka jingstad ba ngin pyrkhat lypa, ngin don ïa ka jingangnud, ngin don ïa ka jingthmu ha ka jingim jong ngi. Bad ngi da angnud ba kata ka jingthmu ha kata ka jingïashem jong ngi kan urlong ha kawei ka sngi. Kata ka dei ka jingkyrmen jong u briew. Hynrei paralok ba ïeit jong nga ha U Trai, ki synran ban poi shatai sha shiliang tang kawei ki tip. Ba ban poi shatai sha shiliang ki donkam ban ïaid ïa ka duriaw. Haba la jan miet, ki synran jong U Khrist, they are expert lah ban ong. Kiba tip ïa ka duriaw na dong sha dong, kiba tip ïa ka rukom ïaid lynti kan long kumno jan miet ynda ïaid na ka duriaw Galilea ki tip, bad ka rukom long jong ka suiñ bneng ki tip, ka rukom wan jong ka lyer ki tip, bad kata ka dei ka por kaba U Jisu u ong, ïa paralok ba ïeit jong nga, ka la dei ka por ngin ïaleit shatai sha shiliang. Bad ha kane ka jingïaid lynti jong ki, ong ka ktien jong U Blei, ban poi shatai sha shiliang ki hap ban ïaid ïa ka lynti kaba jrong. Ki hap ban ïaid lyngba ïa ka duriaw Galilea. Bad ka jingïaid lynti na duriaw kam dei kaba lyngkot, ka dei kaba jrong. Ki lieng ha ki por mynshuwa la kim long ha ki lieng jong ngi. Ka dei ka jingïaid lynti kaba jrong. Bad ngi ju sngewthuh shai, haba ka jingïaid lynti ka long kaba jrong, ka don shibun ki jingïakynduh ruh. Haba ka jingïaid lynti ka long kaba jrong, ki don shibun ki experience kiba ngin ïakynduh ruh. Bad khamtam lei lei, haba kata ka jingïaid lynti ka long na duriaw kumba long ki synran, ngi sngewthuh kaei kaban ïakynduh hapdeng jong ka duriaw. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, ba ngi kwah ban poi sha ka thong jong ka jingim, ïa ban ïakynduh shibun ki jingeh. Bad kine ki jingeh ki lah ban long ka block, ki lah ban long kum u block uba wet ïa ka jingim jong ngi, ki lah ban long kum u maw, ki lah ban long kum kaei re kaei kaban khanglad ïa ngi ban poi shatai sha shiliang. Ka la jia ïa ki synran ba ïeit, ba haba ki dang ïaid ha ka shiteng lynti jong ka jingïaid lynti jong ki, ka ktien jong U Blei kaba ngi la ju ïapule man la ka por ka ïathuh ïa ngi ba ka eriong, kata ka eriong bakhraw, kaba jur kham palat ban ïa kaba ki ju ïakynduh ha kiwei ki por lehse, ka la wan ban tyllep noh ïa kata ka jingthmu jong ki ba kin poi sha shiliang. Bad dei hangne u mih u jingkylli sa shisien. Hato nga dang lah ne em ba ngan poi shatai sha shiliang? Hato ka dang don ka chance ba kata ka jingthmu jong nga kan urlong, kata ka jingkwah jong nga kan urlong, kata ka jingangnud jong nga kan seisoh? Haba kane ka eriong kum kaei re kaei kaban bam em ïa ka jingim jong ki. Bad dei hangne ki kylli ka jingkylli hapdeng ka expert, kaba ki expertise ki jong ki kaba ki don, ngi dang lah ne em ban poi shatai sha shiliang? Haba ki sngewthuh ba kin ym lah ban poi shatai sha shiliang. Don bun ki longïing longsem jong ki, don bun ki khun jong ka balang ki bym lah ban poi sha ka thong. Ka daw ka long ba ki jingeh ki long kiba khraw haduh katta katta. Ka daw ka long ba ka jingstad ka bor kaba ki don kam ai, kam don ka lad ban ïarap ïa ngi, ba kata ka jingstad kaba ngi don kan ïarap ban poi ïa ngi shatai sha shiliang. Namar ba kita ki jingeh ki kham khraw ban ïa ka jingstad kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, lada kylli kawei ka jingkylli kaba khraw ha kane ka por, kaei ka thong jong ngi ha kane ka por? Kylli ki doktor, kylli ki nurse, kylli ki government, kylli ki nongsynshar shnong, kylli ïa baroh, kaei ka thong kaba ngi don mynta? Hato kam dei ba ngin jop ïa ka khlam? Hato ba ngim dei ban jop ïa kane ka jingpang kaba la pynjynjar da ki bnai ïa ka ri jong ngi, ïa ka pyrthei baroh kawei? Ka dei ka thong jong ngi ba khmat eh. Ka la ktah lut ïa ka jingim jong ngi. Ym dei tang mynta u snem, nga tieng ba ïa u 2021 ruh un long u snem ba eh haduh katta katta. Ngi don ïa ka thong ban jop ïa ka khlam. Ngi don ba ka thong ban jop ïa ki jingeh kiba don ha ki longïing jong ngi. Ngi don ïa ka thong ba ngin ïa ban poi shatai sha shiliang te. Ngi don hapdeng ka eriong tang ba nga kwah ban poi shatai sha shiliang. Kata ka dei ka thong jong ngi. Bad dei namar kata ka daw kein, haba ki jingeh ki la jur palat, ki la ban ïa ka jingim jong ngi, ngim lah shuh pat de ban poi shatai sha shiliang. Kaei kaba wan ha ka jingim jong ngi? Ka wan kata kaba ngi ïakynduh ha kine ki sngi, kaba ka World Health Organization ka ong ka jingkiew jong ka mental depression ka la long haduh katta katta ba bun ki briew ki shim noh ïa ka jingim la jong. 2020 nga ngeit ba kan roi, kan kiew ka mental depression. Ka kiew ka problem sa kine ki sngi kaba mih na kane ka jingeh kaba ngi hap ban ïakhun ïa ka jingpang khlam. Kiba bun ki briew ki ïoh pang, kiba bun ki briew ki noh ka mynsiem, ki duh bor noh. Balei? Namar ba ki kylli ïa kane kajuh ïa ka jingkylli. Nga dang lah seh ba ngan poi shatai sha shiliang. Bad haba ngam lah shuh, kawei kaba ngan leh ka long ngan surrender noh ïa lade. Ngan give up noh, lane ngan phet noh. Synran jong U Jisu ki poi ha kata ka stage. Namar kata ka daw ka phang pdeng jong ka jingïasyllok jong nga ka long ba ka dei ka jingkren jong U Jisu kein. Kaba u ong ïa kine ki kyntien kiba long very powerful. Ïa, ngin ïa leit bad nga sha shiliang. Kaba mut ba U Jisu u ong ïa ki synran jong u, ïa, ngin ïa leit lang bad nga sha shiliang. U Jisu u kwah ban ïadon bynta ha kata ka jingkynglieng jong ki ban poi sha shiliang. U Jisu u kwah ban don bynta ha kata ka jingïakhun jong ki ïa ka eriong. U Jisu u kwah ban participate, lah ban ong, ha ka jingeh kaba ma nga ma phi ngi don ha kine ki sngi. U Jisu u tip ba lada ki synran kin leit hi, ka la don ka bynta ka ktien jong U Blei, Gospel jong Mathaios ka lynnong ba 14, lynnong ba ka la, kaba don ka por ba U Jisu um don, u la nang phah noh ïa ki. U ong khie nang leit ma phi. Hynrei kane ka dei ka por kaba u ong ïa ki ïa leit lang. Ka jingleit lang jong U Jisu ka long ba U Jisu u kwah ban don lang ha ka lieng, un ym ïeh ïa ki da lei lei ruh. Ka jingleit jong U Jisu bad ki synran ka long ym dei tang ba u long U Blei, u kwah ban sngewthuh ïa ka jingeh kaba ma nga ma phi ngi don. U Jisu ruh u dei u briew hi te. U Blei ha kajuh ka por. Uba kwah ban sngewthuh lang phi pang kumno, phi don ka mynsiem kaba kumno, jingeh ba kumno. Namar kata ka la u ong ïa ngin ïa leit lang. Lada dei ban mad ïa ka storm sa ka jingim, lada dei ban mad ïa ka jingeh, ngin ïa ïaid lang. Ngi sngewtynnat para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, ba ngi don ïa U Blei, U Jisu Khrist, uba sngewtynnat ban ïa ïam lem bad ngi. Phi kynmaw u ïam ha ka ïing jong Lasaros. Ngi don ïa U Jisu uba sngewthuh ïa ka jingpang jong ka mynsiem jong ngi, uba sngewthuh ïa kane ka jingeh kaba ka ri jong ngi ka ïakynduh, ka pyrthei kaba ïakynduh. Tang ba tang kawei, u kwah ban king lem ïa ka lieng, u kwah ban ïa king lem ïa kata ka lieng hapdeng ka jingkhih jong ka duriaw. Tang ba u kwah ban king lem, ai ka duriaw kan beh da ka lyer kaba jur. Tang ba nga dei ban ïa king lem bad ki synran jong u. O ngi sngewtynnat ba ngi don kumta U Blei ha ka jingim jong ngi, uba kwah ban ïashim bynta ha ki jingeh kiba ngi kum ki jaitbynriew ngi ïakynduh. Ka synshar ka khadar ngi ïakynduh. Ka trei ka ïew ka hat, ka ïoh ka kot, ka pule ka puthi ngi ïakynduh. Une U Blei u kwah ban ïadon bynta ha kine ki jingeh baroh, namar ba u tip ba kan sa wan ka eriong, namar ba u tip kan sa wan ka jingeh, bad haba ka dei ka jingeh ka wan ngin ym lait em da lei lei ruh em. Bad namar kata ka daw u kwah ban pyni ym dei tang ba u dei U Blei, ba u long u lok uba hajan eh, uba don ïa ka jingkitkhlieh ban pynpoi ïa nga bad ïa phi shatai sha shiliang. Kaei para bangeit phi don ka jingthmu ha ka jingim jong phi? Ki longïing Khristan jong ngi phi don jingthmu aïu? Kiba sahkut, kiba pang, kiba shitom, phi don ka jingthmu ba kawei ka sngi ngan lait na kane ka jingpang? Ki don kiba don ka jingteh mraw ha ïing, ngi ong ngi don ka jingthmu ba ngin lait na kane ka jingteh mraw. Ngi don mynta ha kane ka khlam, ngi ïa duwai man la ka miet ba ngin lait noh na kane ka khlam. Kata ka dei ka jingthmu. Para bangeit ba ïeit, kane ka jingïasyllok jong nga ka long ban ïathuh ïa ngi ba tang kawei kaba donkam tam ha ka jingim jong ngi ka long ban ailad ïa U Jisu Khrist, ban ailad ïa U Blei ba un king ïa ka lieng, ba un ïashim bynta, un kyrpad ïa ka ïaid ka ïeng, un kyrpad ïa ka synshar ka khadar, un kyrpad ïa ka trei ka ktah, un kyrpad lut ïa ka lynrong ïing jong ngi. Bad kam pher, kumba ong mano, whatever the circumstances, He will lead you to the other side, kumba don ba ong. Kam pher kaei ka circumstances kaba ngi don mynta, hynrei ka jingpynthikna ka long U Jisu u ai ka assurance. Bad nga, lada nga dei ban ïap ïa lade, ngan pynpoi ïa phi shatai sha shiliang. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, ngi don shisha ha ka por kaba eh haduh katta katta. Ngi don hapdeng ka jingïaleh thma ban jop ïa kane ka khlam. Ngin shah ne em ïa U Blei jong ngi ba un ïa kyrpad lang bad ngi ïa kane ka jingeh ba ngi don, ban wad ïa ka jingstad jong u? Namar ka bor briew, ong u nongrwai shem mynsiem, wat nud ban ïeng marwei. Namar ka bor briew kan duh. Ka expertise jong ngi kan fail ha kawei ka sngi. Ka knowledge jong ngi kan fail ha kawei ka sngi. Ka jingstad kaba nga don kan sa fail ïa nga ha kawei ka sngi. Bad ha kaba ka fail ïa nga kan wanrah ïa nga ka jingim kaba sngewkthang haduh katta katta. Hynrei lada kata ka knowledge, ka expertise kaba ngi don, ngi ailad ïa U Blei ba un kyrpad ïa ka jingim jong ngi, khlem pep ki bor jong ka pyrthei kin hap ban kohnguh ïa u. Namar ba u don ma u ka responsibility ban ïalam ïa nga bad ïa phi. Bad thikna ngan ong ïa phi 100%, ba ngin poi sha ka thong kaba ngi don. To ngin duwai kum ka balang lyngba jong kane ka jingïasyllok ba ngin khot ïa U Blei ba U Trai u ban kyrpad ïa ngi kum ka balang baroh kawei, u ban ïa kyrpad lang bad ngi kine ki jingeh kaba ngi don, da kaba ngi shah ïa u ba un ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Hashwa kaba ngan pynkut ïa ka jingïasyllok ka jong nga, ngan pynkynmaw ïa phi shaphang kawei ka briew bad ka kyrteng jong ka ka long ka Wilma Rudolph. Ïa kane ka kynthei la kha ha ka snem 1940, ha ka 23 tarik u June ha sien Bethlehem, Tennessee. Bad ngi lah ban ong ba la kha ïa ka khlem dei por, bad ngi ong ha ka kyntien phareng ka premature. Bad ha kaba ka por ba la kha ïa ka, ki don kiba batai kiba ong ka don tang kumba 2 kilo ei ei ka jingkhia jong ka. Kiba bun kiba sumar ïa ka ki don ïa kata ka jingïohi lane ki don ïa kata ka jingsngewthuh ba kane ka briew kan ym lah ban im. Namar ka jinglong jong ka met jong ka, bad namar ba la kha ïa ka ruh khlem dei por ngi lah ban ong. Kumba dei ban kha lem ïa kiwei pat katkumba dei ka por. Hynrei kaba sngewphylla haba nga ïoh ban pule ïa ka history jong kane ka kynthei, kaba phylla eh ka long ba kane ka briew ka la im. Ka la im, kam shym la ïap kumba la don kiba ong mano re mano. Hynrei sa kawei pat kaba sngewsih ha ka jingim jong ka, ka long ba hadien, ynda kaba ka la don, ki don kiba batai ki ong ynda haba ka la don tang kumba 4 snem ei ei, ka la ïakynduh sa kawei pat ka jingsngewsih ha ka jingim jong ka. Bad kata ka long ba ka la ïoh mad ïa kiwei pat ki jait jingpang, bad kawei na ki jingpang kaba ka la ïoh ban mad ka dei ïa kata ka jingpang polio kaba ki ong kiwei baroh. Bad kata ka jingpang ka la ktah ïa ka met jong ka, kat haduh ban pynlong ïa kane ka kynthei lane ïa kane ka khynnah ba kam lah shuh ban ïaid. Ka la duh ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ka. Ka la long ka briew kaba noh mynsiem wat ha ka jinglong khynnah rit kaba pli. Ryngkat bad ka kmie jong ka baroh arngut ki dap da ka jingjaw ummat bad ka jingsngewsih kthang. Kumta la hap ban pyndonkam ïa ka da ki kynja tiar ba hap ban pyndait na ki kjat jong ka, khamtam na ka kjat kadiang ba kam lah shuh ban ïaid. Khnang ba kita ki jingdeng lane ki jingpyndait, kaei kaba ki leh ka stad science jong ka medical ka long ban ïarap ïa kane ka briew ba ka lah ban kyrshan ïa lade. Kaba sngewsih shuh shuh ka long ba u doktor uba sumar ïa kane ka khynnah u ong ïa kine ki kyntien, Wilma, ngan pyndonkam da ka ktien Khasi kaba ngi ïakren mynta. U ong, ngam i don jingkyrmen shuh ban phandang lah ban ïaid. Ngi la leh lut ïa kaba dei na dong sha dong na ka bynta ban pynlong ïa phi ba phi lah ban ïaid kum kiwei ki khynnah. Hynrei ha ka jingïohi jong nga kaba rit katkum ka bor ba nga don, u ong phim nym lah shuh ban ïaid. Kane ka la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kane ka khynnah. Bad ka mynsiem jong ka bad ka kmie ka pait haduh katta katta. Namar ba kane ka khynnah ka don ïa ka jingthrang ban ïaid bad ban mareh pat kum kiwei ruh ki para khynnah. Hynrei u doktor uba sumar ïa ka u ong, phan nym lah shuh ban ïaid. Kawei ka jingkylli kaba kane ka khynnah ka kylli ïa ka kmie la jong, ka ong, mei, nga dang lah ne em ban ïaid bad ban mareh kum kiwei pat ki para khynnah? Mei, ka dang don jingkyrmen ne em ïa nga ba ngan dang ïaid bad ba ngan mareh pat kum kiwei pat ki para khynnah kiba nga ïohi man la ka sngi? Ka bapli ka khynnah ka kwah ban ïaid bad ban mareh. Ka kmie kam don jubab ban jubab ïa ka kum ha kata ka por kaba eh. Hynrei ka ong ïa kawei ka kyntien, shaniah ha U Blei. Kumta ka jingim jong ka baroh arngut ka la ïaid kumta, shaniah ha U Blei. Ryngkat bad kata ka jingsumar kaba u doktor u ai, ka don ka kyntien kaba ki ïakren baroh arngut, shaniah ha U Blei. Ka Wilma Rudolph ryngkat bad ka kmie jong ka ki ïakieng tang arngut hi ïa ka lieng jong ka jingïaid lynti jong ki. Bad kumba nga la ïasyllok shakhmat, para bangeit, ki don ïa kata ka jingangnud, ïa ka jingthrang ba kin poi sha shiliang jong ka jingim. Ka jingeh kaba khraw ban pynurlong ïa ki ka long ki hap ban mad ïa kata ka jingeh kaba ka khun ka ïakynduh, bad don jingkyrmen ne em ba kin jop ïa kata ka thong ban poi sha shiliang jong ka duriaw. Ki para bangeit ba ïeit eh jong nga ha U Trai, mano ban poi pyrkhat, mano ban tip ba kane ka khynnah ka la long pynban kawei na ki khynnah lane ki samla briew, ynda kaba la kham san, ka la kham ïaid ka rta jong ka, mano ban poi pyrkhat ba kan pynkyndit ïa ka pyrthei baroh kawei. Kan pynkylla khongpong ïa ka jingpyrkhat jong ki briew. Bad kan pynkyndit ïa ki briew kiba don ha ri Amerika baroh kawei. Bad ngan ïathuh lyngkot ïa phi ba hadien ba ka la lah ban ïaid da ka jingisynei ka jong u Kynrad, da ka jingisynei ka jong U Blei, ha ka 1956, ka la ïashim bynta ha kawei na ki jingïamareh race, ha kawei na ki Olympic kiba la long ha Melbourne ha kata ka por. Bad kane ka khynnah ka la wan ban ïoh ïa u bronze medal ha ka jingim jong ka. Bad kaba kham sngewphylla, kaba kham sngewtynnat shuh shaphang jong kane ka samla ha kata ka por, ka long ha u snem 1960. Kiba ïathuh ïa ka history ki ong ba ka la ïashim bynta ha ka jingïamareh race ha kawei na ki Olympic kaba la long ha Rome. Bad ka dei kane ka khynnah keiñ kaba ym lah shuh ban ïaid, kaba ki doktor ki ong ym don jingkyrmen shuh ba phan dang ïaid. Ka dei ka kynthei kaba nyngkong tam hapoh Amerika ha kata ka por, kaba la ïoh lai tylli ki gold medal ha ka jingïamareh race jong ka. Bad ka jingim jong ka Ka la dap da ka jingkmen para bangeit ba ïeit baroh. Ban ïoh lai tylli ki gold medal ha ka jingïamareh race ha kata ka por. Ha ka snem 1960, ha ka la Olympic ha Rome, ka khynnah ka bym don jingkyrmen shuh ban ïaid. Kaba la ïakynduh ïa ka eriong ha ka jingim jong ka. Ha ka la ba ïakynduh ïa ka jingeh ha ka jingïaid lynti jong ka. Hynrei ka kane ka khynnah ka la poi sha ka thong. Ka jingkylli kaba ngan buh ïa nga nyngkong bad ïa ngi ha kane ka por ka long, hato ka dei ka jingshlur jong kane ka khynnah ba ka lah biang ban mareh? Hooid, ka dei ka khynnah kaba shlur. Hato ka dei ka jingshah shitom jong kane ka khynnah ba ka lah biang ban mareh, ba ban ïaid kum kiwei pat? Ne hato ka dei kata ka jingsumar jong ki doktor kaba ki pyndonkam na kata ka therapy ban ïarap ïa kane ka khynnah ban ïaid? Hooid, ki long kiba dei para bangeit. Hynrei kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba kane ka khynnah bad ka kmie ki kynmaw ïa kawei ka ktien kaba ong, ka kmie jong ka ka ong barabor, ka shaniah ha U Blei. Ka Wilma Rudolph bad ka kmie jong ka ki ïakieng lang ïa ka lieng hapdeng jong ka duriaw, bad ha kata ka lieng u don u Kynrad jong ki uba ki ngeit ha ka jingim jong ki. Kham pher la ki eriong ki wan ha ka jingim, kham pher ki jingeh ki ïakynduh para arngut hapdeng ka jingïaleh shitom ban jop ïa kata ka jingïaleh ha ka jingim jong ki. Hynrei ki la poi sha shiliang jong ka jingim namar ki don ïa ka jingngeit ha U Blei. Bad uta u long U Blei jong ki uba sngewthuh ïa ka jingeh ba ki ïakynduh, uba kwah ban ïashim bynta lem ha kata ka jingïaid lynti jong ki, ban pynpoi ïa ki sha shiliang jong ka jingïaid lynti. Kane kam don shuh mynta, ka la khlad na ka pyrthei. Hynrei ka history kan ïai sah kynmaw ïa ka junom la junom katba ngi dang im, ban kynmaw ba kane ka kynthei ka la long ka nongai mynsiem ïa kito ki kynthei briew lane ïa baroh kiba mad ïa kajuh ka jingeh. Bad lyngba ngi peit ïa ka history jong ka, ngi pule shaphang ka jingim jong ka, ngin kynmaw para bangeit ba ïeit ba u don U Blei uba kwah ban ïakieng lem ïa ka lieng ban pynpoi ïa ngi sha shiliang. U Paul u ong ha ka 2 Korinth 12:19-10, ngan kham leh thaw burom ha ka jingtlot jong nga, khnang ba ka bor U Khrist kan shong sah ha nga. Namar haba nga sngew tlot hangta nga la long uba khlaiñ. Bad ka dkhot kaba 9 u Paul u ong, Jisu u ong ha kine ki kyntien na bynta jong u, ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa me. Para bangeit ba ïeit, ban pynkut noh ïa ka jingkren ka jong nga ha kane ka por, ai ba ngi kum ki khun jong ka balang, ai ba ngi kum ki riewngeit Khristan kiba ngi don mynta hapdeng jong kane ka khlam kaba jur kaba la par kylleng jong ka pyrthei, wat kaba la poi ha kane ka ri jong ngi kat haduh ba mynta lei ngi la sngew nangtieng ban ïaid shakhmat. Bad ka jingkylli ka mih, halano ngin jop ïa kane ka jingshitom ha kine ki sngi? Ngi don hapdeng ka jinglynga bad ka jingpisa mynsiem. Ngi don hapdeng ka jingduh jingkyrmen shibun. Ngi la leh lut ki jingpyndonkam baroh, jingbatai jong ka science. Hynrei ka jingkylli kaba mih, hato tang katta ka la biang ban kieng ïa ka lieng ban poi sha ka jingjop? Ai ba ngin long kum ka Wilma Rudolph, kum u Paul uba ong, ngan kham leh thaw burom ha ka jingtlot jong nga. Wat la nga long uba tlot, hynrei ka jingaiei jong U Blei kan dap biang ïa nga bad ïa phi. To ngin pynjur ïa ka jingduwai ha ki ïing ki sem jong ngi, ba ngin wad ïa U Blei, ba ngin shah ïa U Blei ban tuklar ïa ki jingjia kiba jia ha kine ki sngi, khnang ba ngi kum ka jaitbynriew ngin lait im na kane ka khlam, ngin lait im na ki jingktah jong kane ka khlam kiba la ktah shisha ïa ka jingim jong ngi ha la ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa ka Balang Presbyterian hangne ha Pynthorumkhrah. Bad U Blei un kyrkhu ïa ki khun jong balang bad ïa baroh kito kiba don ha ka jingeh la ki jong ki jong, ba ngin khot ïa U Blei ba un ïashim bynta lang bad ngi ha ka jingïaid lynti kaba man la ka sngi, bad ba ngin poi sha ka thong jong ka jingjop da ka jingïalam ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka por da kaba ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 354 na kaba thymmai bad 353 na kaba rim. Shi lynter bad u nongpynim, nga sngewsuk, nga shem sngewbha. Lyngba jingeh lynti ba khim, u ïalam u ker u da. Jingsuk jong ka bneng ba ïashlei dei hangne nga ïoh mad. Nga tip bha ngam khuslai ei ei ryngkat bad Jisu Kynrad. Lynter lynti bun ki jingma bad u nongpynim nga ïaid. Tang ma u u lok ba shisha hapdeng ki eriong bun jait. La ki kjat ba thait kim kyrshan, ka mynsiem ruh ka sngewsliang. Dei ma u u ban lam ban tad haduh ba ngin da lait sha shiliang. Baroh lai tylli ki dkhot. Ka jingrwai kaba 354, 353 na kaba rim. Shi lynter bad u nongpynim, nga sngewsuk, Nga shem sngewbha lyngba jingeh lynti ba khim, u ïalam, u ker u da, jingsuk jong ka bneng ba ïai shlei, dei hangne ba nga ïoh mad. Nga tip bha ngam khuslai ei ei ryngkat bad Jisu Kynrad. Nga tip bha ngam khuslai ei ei ryngkat bad Jisu Kynrad. Lynter lynti bun ki jingma bad lunong pynim nga ïaid. Dang ma u, u lok ba shisha hapdeng ki eriong bun jait. La kjat ba thait kim kyrshan, ka mynsiem ruh ka sngewsliang. Dei ma u, u ban lam ban tan haduh ban da lait shiliang. Dei ma u, u ban lam ban tan haduh ban da lait shiliang. Shi lynter jingim baroh phar, o katno jingïeit ba shlei, jingjahthait ïa nga u kular ha ka ïing shong ne shatei. Hangta ha ki jaiñ ba phyrnai bad jingkmen sha ki rta bah. Tang ïa kane ngan ïai ri wai lynter bad u ngan ïai sah. Tang ïa kane ngan ïai ri wai lynter bad u ngan ïai sah. Ngin wai noh. Ha kaba wai noh to da ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, ka jingïeit ba kaba phylla, ka bym ju kylla ka jong U Blei U Kpa kaba na bym ju kut, lem bad ka bor ba pynshait ka jong U Mynsiem Bakhuid, to kine ki jingkyrkhu kiba long lai ha uwei U Blei kin ïai shong ïai dap kyrhai bad ngi kum ki khun jong ka balang hangne ha Pynthor. Ryngkat ruh lem bad u paid riewngeit jong ka balang uba don hajan bad hajngai, bad kito baroh kiba ïai shakri ïa u. Kin long ryngkat ruh lem bad ngi kiba shakri ïa u ki por baroh, naduh mynta shaduh bymjukut ruh. Amen.